Kasi Students Union mau kerwat circle rengkat kalawai ban kersan kabadai kawai na ki SHG napok kesenong maulong wir cluster kala penlong ya kejingbu sentiu ya umot jong usngap sings em ha kesenong mau tengam kabadai kesenong kabalakha yau news em kejingbu sentiu ha uni umot kalong kum kejingkan mau buram yaus em barat ba jong kahima maharam simship kabadai wei us em balaya le lajloj hagipor jong sarkar doli kumban supenkan mau baka sengki SU ke jurakhe barabor ya kani kasngi kata kalaipo tari kunai weng kabadai kasngi jo kejing penyar ya upot usam jong kehima maharam da usngap sing siem kumjoro ka district jong ke southwest Kasils district kaburam bat penpena ya kani kasngi kum kasngi syuti ban yasno ketilang ya kejing rakhe ban kan mau buram ya uni uriu ya le bat ukun uhajar jong kahima maharam simshep hagni kesngi kala donro kejing pli pajba ya kejaka le chabar balas pensiona da ke KSU mau kerwat circle lengba keskim napo ka KHADC hag jingelang ke balengkot ka KSU kala penpau ya kejing sngo benyau ya ke sorkar kumjuru ya kinong mi khmat kibam simla simkhia banwan ra kilat penroy habatei ya kejaka banwan ra kilat penroy ha ketei kejaka warla gadai kesenong kabalakha yaus im ubakrau kabakentup nadu kesurok kilenti kesengken bat kiwei de kecingdon kam KSU kalapen pau bakala persyang bunsen man pensngau sekinong mi khmat bat kesorkar habai bat kilat penroy hanroi hadu menta amsem la yoi ya kata karoy kapar ha ketei kejaka kena kepankana kepat ini tunjuk nomor namun sahabat sebenarnya bertabat pilihan ini berkap ini ribuan kum kata ke kajing sak kan mau yang muslim bakau jong ka maharam hak ni kasni life health trick jong unai bakwe jong snam arja sau nang ba jong ka seng samla pule KSU mau buat circle wilayah ban sinalan ni bantai ya kan ka pan kana na ban pendon kam ya parok kinawan pekai lan ni kinau uti bawan pejon kme ya ni umur sak kan mau jong ka jong nus em bakau jong ke maharam apo jong ke kesna ngam dekat ki ba wan hak ni ka jaka ki la ban pendon kam ni kan ka pan kana na pantaka khut ka suba jong kesna ka thau te temda bunten ngasau ban ai kuble sibun e pi kun sam ki samla kule ki balai ijngai ki hak babun ki benta bat kham tam hak khut ka suba hak snong ka thau kumba kan ka snong mot ngam ngilayo ban langba jong ka Swachh Bharat mission ka mission jong kari India ba kila penbena ba ka snong mot ngam kala dei ka snong ka bala laj na kata ka jing laj bar pathar tan ni kata ka open defense free te hakan ka poro layo ban in plino ya kan ka pancana oke binyo ban pendon kam ha baro namar haning dan arti ki kamera kawen ka pentaki kenthei bat kawen ka pentaki sendrang te nado kan ka sni penbena ba ni lala ban pendon kam ya kan ka pancana bat hakan ka por in plino sendan ban ot ya uni ribon ban pli ya kan ka pancana lam lani kita ki office berar jong ka CLF jongi tengi yang ne ban sngau ban penpau kata ka jingkemen ka bakrau na ka bata jong ki kum ka KSU ba ngaptep mano badai presiden mano badai sekretari rei ngacu ai kublai kelum langi ki baro na kam ta KSU ho ngilah terwah ki ngilah tho da ka ai da ka jing tho ki ba pen pedang subhai ngi bangin yo ban ya sim bentar angkat lang bat pi hakane kasni ka bakrau ka bangi tep pom kane ka asni ngap sing MD ka bangi rakhe mala usnam khamtam na ka banta jong pi kum ka KSU leyo ban tei uni umat kalong ka jingkemen ka bakrau na ka banta jongi ki bawan ban jingo hot kalong ka sin ka mading kong tarai yangi bangi ban yu kijak kane kisno te kalong ka ek ka ba pen sngaw sarong na ka banta jongi nilong ki kmi jong pi ngin tu ngi bangilong mi jong pi ngin ya kristiani pi haki por baro bat nang ne khmat namar kade kasin ka baning kong ba
ngiyok bani sim bentang lang bat pi kino ki jing ki ba ya kenduk nang ne syakmat makaleng jongi kum ka CLF ro bat makaleng jopi kum ka KSU Makrowat Circle nilong ki ba kloy bani ya trailang namar latip hakini ki sngi ki por ki ba menta ba ngi kum ka CLF hot ni la don la ka jong ko office sang te ha blok Makrowat ki jeng don kam jongi barok ngin ya kenduk lang ha ka office jongi ke badon ko blok tengi dap dak jing kemen hot kene ke sngi menta ka dai kum ni ba kum ka CLF hi leng ba ka tourism sub committee ngiliyo ban bu ya kene ka tarik ban yo ban lek trail trekking nang tena morap hang ne mau tengam handai don kaj ngi ya kaj hi takat daw ngi hai ja lenti hajaka ban poi direct hang ni ngi ya ke lain patcha exer rai ka taru kam sem la penduk men sem ngi ya top si top hadu ban da poi ha kane ka jaka ka ba menta tingi pen pau ka jing sngok komen ka ba kraw ba ngitep ba uni usem udai freedom fighter jongka southwest kasihel tingi sngok sorong hot ngaruk ngade ka jem just imle ngasong sorong ba nakakur ka jajongi don ki kita ki freedom fighter te kalong ka jingkemen nak ka benta jongi kum ka kurs imli hi barok ko wei watla ngem sem la don benta ai ro ban ya no sunyang bantai kat ya uni umat bakrau ban pen sanam re ka jing sngoram ka ban nak ka benta kata namar ba ngem don ai ban ya snok tilang bat pi re ngi kermen ba nang ne syakmat lada ka don kanu ka program ka bedai bat aha ka kum kan ke sngi ka ba mentangi ka pat epi so hasa pentip lam yang iro kum ka CLF yo le se ka CLF nang ne syakmat ka don ai na ka bentaban le ai ka ba la ban pen ya ban ya snok tilang bat pi ka KSU te ngapen pau hi ka jing sokmen ka bakrau hot ka long ka sngi nga kini ki kon jong iro ki don hang ne narang thong de kun jonga te ya piro ngam da itu tok ning itu rai lakataru warlangin itu ro ngets kam banane syakmat ngan saya ya join lang kino ki program bat kum ka CLF ni aiman semipi kum ka KSU ba phenom randen pide bantor pilong ki klawat kari kalawai jongi ki kimi ki pa ka syong happy kon dap senrang imei te ka jing kentu ka long ba yai trai ya ka kam ka babha na ka benta ban syakri ya kari bat ka jaj benreu ten nakal yang jongi ngim don ai tangkini kenten ki ba khendiat ku belai sibon mat saprang klor kari mat saprang klor kari mat saprang klor kari ku belai sibon ku kalku sngi bang kan mau buram ya u snap sing sim ha ka bakum kani ka sngi kum ki samla khamtam ki khot jo ki su bat ki kon samla per ni smuban kentu nam ta jupi ba kumbang itip ya ka jingyat lenti jong sim ha por muswa por baudang long usim jong ka himam haram lolong wi usim ba hak por budang samla long usim ba sulur sulur nam ta banle nam ta kari ba jab rew bat long ru ba 3 minut ka kam ha kunu ko benta bat kham tam ulong ba minut ha ban sakri ya kari ba jab rew bat kham tam ulong ba i kham tam ya kari ba jab rew te kum ki samla bat kum ki dekhot jong ka jab rew ka pen mau ingi bahot haka ka bakum kani ka sngi bangi ken mau yunus ngaf em kai ka kentu ingi kum ki samla bangi don ngin sim ya kiju kinong rem ki ba uni usim la hikai bat la bu ya kanuksa peng jongi kata kolong bat kham tam bangi long ki samla ki ba i chisha ya la kari bat kham tam ki ban long ki ban don kata ka mun sim ban IT sha met bat mun sim ban sakri nam takari ba jam re ngi i ken hakini si ki mun ta ki bon ki kon samla ki langop haki eke da ka bas ngokya ki langop haki eke ki jemblin ki basne ki ba pentron ya kamet om tam ya kamet ka jongki rai ya ki imlang kasalang ba kari ba jam re te kum ki kon samla ngewer hak ba kum gani kasngi kum ba ka jat re ko jongi ka jusei ya ki rangele ba ya ki ruslur ki ba ki bat ki bolong ki khawat jong kari ba jat re ko jongi kunta ka dawaru ingi kum ki samla ba input ya ki dinjat ba input ya ki ba ki ne kinongele ki bolong ki khawat hakba ki pen i ngi ka nongrem ba khamtam bangin i bat ban sakri hok yal kari
bat ka jai breu tengom kwa ban kren sibun gilang don ki we pat ki nong kren bat le seyom kwa ban sim ka por te tang kini ki kentin ki wakhndian bat ni ki jakari bandon kita ki kut ki bas kem bau labu hang tu ha chinong na kita ban yale persya ya kita ki dole lan kita ki nong sun jong kari bat jong bat ka jaj benriu jong ki khasi ki ba je jong te leng ba jong ka jing don ka jong uneus kala long ka burom ya ka snong mo tengam hi borok ka wei bat om tang ya ka snong mo tengam handrei ya ka hima hi borok ki hima maharam namaru neus ulalong ba khrau do kata ha kita ki por ke bam chua ha ka ba ngi la shu yo sngew satang ya ki khana bat om don shu wat wei na pedang jongi ubandang ubal dang yu ya kita ki dinjat ka ba ulai alam handrei lang ba jong ki jing thok jing tar ki ba ulapen hakilong shua berkapan long ya ki khun samla bat yang ki long kemi bangin don kata ka jing kit kle ban syakri yala ka jong kari berkajaj benriu khnang ba kari berkajaj benriu jongi kanang roy ban kanang san kanang yar watla ngitip ba kajaj benriu khasi ka jongi ladang yan ujor barki wei par kijaj benriu tang hapo jong kari India ilong tang isembo barit pedang jong ka duriau ba te rei wala kata ni don kita ki riu kraw nado ki por ki ba mansua hado kini kisngi ki don kinong yalam ki ban nom sya lane manom mailat hap kata ke jing wan jong kita ki hepat hapo jong kari khasi ba i jongi lang ba jong ka jing don jong ki phi jong ki samla bat lang ba jong ka jing kersan jong phi ki long kmi kumba iles ngeu mane ba phi ki long kmi phi dei ki nong kersan bat ki samla ki dei ke lawei jaman kari bar ka jaj benriu te khendiat ngan suphai kan ka sinong jongi ba kan ka sinong mot ngam hoj ladangi phai kata ka khana ka dei ka sinong ka bala rem hadu kata ndrei lada phi ka dei ka sinong ka badang ret hadu kata daya nujar tang hapo jong kai ma haram langi phai haka jinglong jong ka sinong ka thau ladangi phai le haka jingnang jing start le ngila le ran namar ngidei ka sinong ka badang don ha tedu jong kata ka jing nang ka jing start te ni karpat ye phi ba phin ai ya lem yang ngi ka ti ka mon ti ka diang man ai ka jing kersan khnang ba ka sinong ma tungam ro kanang keu nang ne sakmat hoj wat na po jong ka hima mahram jong iro don uneu uru krau bona pedang jong ki khun samla ki jongi ki bom patip wat ya kata ka sinong kinang mudur ba kata ka sinong ma tungam ka dei tangkar ngai lane ka bom don kata ka sinong handrei lengba jong ka jing don jong ki khun samla lengba jong ka jing don jong phi kum ki long kemi phin long ka ti kadel lengba jong phi ya kene ka sinong mo tengam ba nang ni sakmat ngin sa long da ka wei pat ka jing long ane da ka wei pat ka jing kadur kadar la ka long ha ka jing nang jing start la ka long ha ka akor ka buram la ka long ha ka yo ka kot ha ka kiu te kermen panang ni sakmat lang ba ka jing alam ba ka jing arab jok phi ngin long lem kum ki wei te hakne ka por ai khuble ye phi bar ba lang ba ka jing don jong phi ka pen sa ka prathai ba hang ne lakha yaw ne ma khaw jong ka jong ka hima maharam te hakne ka por ngam da ngilayo ban wan kejat biang akan ni kajaka bangin kenmau ya kan ni kasni jong ka jingdap chispa nyu pun ru tuli kisnem jong kasni peniar hima jong nusim bakrau jong hima mahram par kajat ban reu hi bro kawai rei ka ei ka ba kum kaseng isngo ba kani kasni kalong kasni ka ba kajat ban reu hi bro kawai oj ladang ipai kiwei pat ki district apo jong kani ka jela ka jongi ui bakini kisni ki babun ki wei ki trat rekam jong sarkar ba pher ki penlong
ya kasngi traikam rei ka ei ka ba hang ni po ka district ka jongi dang hakini menem stem nakaliang ki dikot jong ka KSU ki lalej ban khang ki babun ki office ki tanat traikam ba fair jong ka sorkar nomar ya ka ei ka ba nakaliang jong ki bor district kila penjari ban IST kini kasni rei babun ki le persya rei kum kaseng hi isno ba kani ka dei ka ei ka jing yuroj bat ka jing burom dia unus imba kraw jong kani ka hima maharam bat ka ei ka ba kum kaseng isno ba ngin kentu ba kum ki dikot ne kum ki nongyalam na kiwei kan hun bangin sim ba kani kasngi ka ba unu usim aki kispa nyu pun rutli kisnem akpor budangdon ne sala pertai lole sibun ki kam ki bakraw na ka banta banker banda ila ka jong kait ka hima kani kasngi life trek jong ubnai bakhat wei jong snem jong kini kisnem ki balalej kadai kasngi ka ba ki babun nangi ngiklet ngong boyul ase kani kadai kasngi yap jong nusim rei kan mau kani kasngi life trek jong ubnai bakhat wei kadai kasngi ka ba usim sngap sing sim ulah penyar la jong uput usam nakanta kahima ban ker banda na kinongsun ki babun jaj oj imla ban len ba unusim budai wei na pling kisim ki bakraw jong kari hasi namar budai uni usim uba layakun thma persa bat usim uba khado wani akun ya kathma dau khunam da karenti ya ka sorkar phareng bat udai ru usim uba yakun bakathma kane da ki phautali kisnem ni so sarong boong ba unusim umi nakani na po nangni na po kadong kathang jongi oj imla ban len ki don sibun ba ki kraw kisim ba pher ki jong tirot sing ki jong piang nong ba ki riu kraw ki yakun nakabanta ban pelaj ya kari bat kajat ban riu nakajing syak thombor kajing syak hiar sama ba jar oj kini kisni ki por rangi phai kum kajat ban riu ngila syak hiar sama jar haki bor ki ba isu thu ya kalong breu kaman breu kini kisni ki por munta bat kum kajat ban riu yakun ngini yaksar nakabanta bangin laj na kini ki jing tenju ki ba kajat mriu jongi kayai mat na kapor ngin phai hakini kisngi por ki babun na ki longying ki longsem ki jot ki pra ki pat ki pra ki mat kita ki jing sosi jing sok thang ki ei kini a jing jelai jong ki kam sneu hakini kisngi ki por reng ong ya pi ko ki samla to ngin me sakmat ngin yakun kamen sim ka jong usngap sing sim ulat pen i hangi ngin sim ngin but nuksa bat ngin yai long kita kinong muna ban penbah ya kalawei bat ya kapateng kaman sawan oj kani kasnong kathau jong ngap sing sim halat ladang ipet ngi i ba kamdon ai kita kiba nakaliang jong ka sorkar kan petlem kan phailem ki khmat nakmenta wanra ya kisong penroy ya kani kasnong oj nakaliang jong mutri lat yai pensngau nakapor sakpor raikum kaseng hi bat kipat jong kabri hunyo trap hibro kuwei ngin persang la ibot ibor beret la kumnu kani kajaka kandai kawei na kijaka kiba ban pensanam jong nuru kraw jong kajat penreu usngap sing sim ulah hikai ya kani kajuk bat kapateng ka jongi batungin long berbor kita kibai yaine bas kem nong rem bangin yakun ya kanu kajing ile oj kini kisngi ki por bumta kam daisu kata por bung nyakun da usda da u khnam da karenti ne da kawat da kasti handai kani kala dai ka por bat kaya ka bangin nyakun lingba kabor perkhat kabor perdan bat kabor bor jong khulom ngan yakun kini ki jinge jong kari bat kajat benreu kum kaseng ngas ngauru hakani ka por ban ai kublai kerpang nakabenta kalawai ban kersan kabalong kinong ay muslim nong ay but nong ay boring hakini kisngi dang ay susu kababatam nakamta kari berkajat banriu oj ngas nguru ban ay kublay nam tay jong menteri ya baro ki parad khot ki balai pelaj la ka jong kapur bakordor mane don hakani kasngi mumta matu ay bakani kasngi kanong kasngi kaman nang yai kerseu ya katakan muslim ijri hapleng jongi iwai pa iwai bar kamtam ha ya kari berkajat banriu bangin yai kan mau tempang bat ngin sim nuksaru bau nus im ulalen lade nakamta ka jingbet ka jingbiang jong ki khun ki hajar ka jingbet ka jingbiang jong ki parado ki prasnam
hapo la ka jong ka it ka hima te kentang ne wai haswa bangan song ngas nguru ban ai ka jing kublai na ka benta ki press ki media ki blaya don kat lang bat ni hak ni kapor bat kam tam ngas ngau ban ai kublai ki pat nong song sunong jong ka sunong warla hoit kani program kan berde kata program ke bangi 8 bet bahkan lo program ke bahe anrei tanggung kadak bangi ken mau kani kesni bat tanggini kentin bakandiat kublai sibon bat mat seprang keluar kari imslam kaki SU mo keluar circle bat imslam ki pat jong kabri hunyo trap hi bro koi kublai sibon kublai sejar ngu ublai ngur kulang ini bro